Pyrta lang ha kane ka por ba ngin ïa rah ïa ki kti ki jong ngi ha ka por ba ngi pyrta Prah bad ngi ki nongïalam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham eh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa kita kiba shatai ruh kiba ïa rah kti ban ïa pyrta lang bad ngi. Khublei shibun. Shynrang bad kynthei ki khun samla, dei ma ngi ki nongrah khubor sha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Khublei shibun paidbah kiba ïeit eh kiba la ai ka jingkyrshan na ka por sha ka por. Bad nga sngew ruh ban ai khublei sa shisien pat ïa ki nongkitkam jong ka party, naduh na central body, na district bad na kiwei ki constituency kiba la wan hapdeng jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun ruh ïa u Sordar Shnong sa shisien pat ba la ai lad ïa ngi ban pynlong ïa kane ka meeting kaba jop. Khamtam ïa kine ki trai dukan kiba la shah sngewbha ïa ngi, ki la duh bynti namar ka jingpynwit ïa kane ka meeting. Te na ka liang jong ngi ym don ei, khublei shibun, khublei.